Omla aban len bag sarkar kalapan poi ya ki silem ai jihi kai syakut ki jaka hapo gari barokawai nalor ki skul ha ki shenong ki badan hasor badah khapsor ka sarkar kala buru ya ki skul sya ki shenong ki badan sya ki jaka nong kendong Henry omla apat ban len bagi skul sarkar ha ki shenong nong kendong ki per shibun ba bat bak lebak ban yunijor bat ki skul sarkar ki badan ha ki shenong sor lane ha ki shenong khapsor Kini kijing iper kila bandai ha kajing bombyang ki kamera kelas ha ki skol nong kendong, kajing bombyang ki nong hikai, kajing bomdon ki tiar gitar ki bobyang ban pensungtu ye ki kena skol, kajing bombyang ka ying skol bat kumta ter. Henry la ban kedau bahateng ki kena skol ki bastat bat ki bapro jabing, ki jumi bah nagi skol ki ban nag ki shenong nong kendong, ka ba kijing hikai ki ba ki yo na kata skol ka ba irim ka ba ijot ka ba inong kendong ki yo ye kijing tip jing nang ka babyang ban khot ye ki kena skol ki bastat. Henry ki di ki ba mi nagi skol sarkar ki ba na shenong nong kendong. Kibor punya skol jonggawai ke skol sarkar lane ke skol managing committee ka ba nak shenong jata hathany mahoti Harimau district kablatip kum ka jata government LP school Kila penlong ya ke lempung jingi lekai football na ke benta ki samla shinrang da ke jing temu ban lum ya usanyang na ke benta ban penmi pisa na ke benta ke jing don kam jong ke school uba albinus lamurong uba narilum jantia balawan poi hang ke sngi kumuwei na ginong sya khot ngobha hab ajing kran ulong bagane ke jing penlong ya ke lempung jingi lekai football kalong ke bas ngomelung ban tip namar ki bor penia school ke jata government RP school ki penlong ya ke tournament da ke jing temu ban penmi pisa nak banta ban penbit penbiang ya ke jing don kam jong ke school ha ke bawla kan tho da ke bong balada jin ba sarkar kan pej bat khmi bin pabin ya ke jing don kam jong ki school sarkar hanong kendong ki bor penia school kim don kam ban penlong ya ki program ban penmi pisa la ru banong bagi babun ki bor penia school ha keleng ki jaka ki hab ban penlong ya ki program baper ban penmi pisa nak benta ki jing don kam ki babun haskul ki bag sarkar kamla ban penbiang ye kene kelempung jingi lekai football la penlong hamadan shenong jata ha ka ba ha ka hendru trik urempang arjar arpsau kene kelempung kalapoi ha ka semi final kabalai khon ha pedeng ka GMS football club persya ya ka combined junior football club Wadla kemanan hangin kisirong kampat dabyang Henry lala ban sakhi ya ke jingi lekai jong ki rangken jadbol jong ki tiki arteli ki kenhon kala pen itanat bahaya ke jingi lekai Henry ke bakut jong jingi lekai ka kenhon combined junior football club kala pen remno ya ka GMS football club da laikol la arkol bat lengba kene ke jingjob ka combined junior kala yo ya kalat ban ya keni ya kenam ladu lane ban rung sya ka final Nalor ki pajba ki babun bah ki balawan ban sakhi yang ni jingi lekai football lawan ru ban ya sakhilang doba Edelbert Nongrum ubadi general secretary jong seng HNYF Northern Region uba Albinus Lamurong ubadi weina ki samlarang ba ubadang penkre bhaile de chat ban yakhon ya ke MDC election na Sumer constituency ke constituency ke badan East Jant Hills district Harilum Jantia nanta uba Kidrina Nongrum ubadi nong shana film bapau na them ribhoi lembat kiwe kiri orang ba ngam ko aban yelai khndiat agbai de ba ka e gani ka program pelong jong ka shnong hang ni ngala kali ba kit ngai ka program ka kumno khnang bangan yo kran shikentin arkantin iong bangin ris ka phone nak banta ka school ya kane ngim lalait na gawai ka shnong ya kendu ha ka constituency ka be khun MDC mangaro ngalit na gawai ka shnong ngaplifit menne menta ka sngi ngadon lai tli program hang ti po konsensi bagi kun MDC ngan re ngada sngu i bakit ngong ngan i kini lai teli ki de bahing la jong ngan le shaying bakit kata ka de ka bangasu i bakit ngai lai teli ki fit ki badan kum kini ban permit phone ya ka school ka club
ya ka shnong kum ta ter mo te ngan mention bai ka ka ba ka balai ka shnong ka hapmat ya kum ka ni ka program na ka wi ka por sha ka wi ka por nga tharai lada ka gomen ka penbiang ya ki jing don kam jongi i bakit ki member jong ka shnong kim don kam ban thakli ban pelong ke fit ban pelong ki program ba per namar haba pelong program kamut ba haba pelong ka de jing yo nong sudah don ka por ba du dong ru don ka por ka pelong ki pelong program ba ban yo nong ban ICU tulop ya kita ne don ka por ba hap kelaru nama ngaso tu ngalong kum presiden jong ka klub nyau tali snem ngaso tu ba ka ka jing yi kendu jing ngalong presiden jong ka WDP nyau pratli snem ngaso tu ba ka ka jing jing kendu jing na ka wi ka por sha ka wi ka por udak jing kli ka ba ngai shat bu na ka wi ka por sha wi por ba balai ki jia kini ngan ong be de namar ba ka komen kampala ban sarwai singi lada kala ban ai ka jing shikri ba pakan le ayu ban pelong program kamde ka basuk bandu tiak do dam ginong ilam ban lut kasngi ka por ginong ilam shnong nga kentu ka nga apel sya ka sorkar nga ye nga ne nga nam kren nga ong kublai shibun ka shnong kala shim ka i ka don ka jing khia ya ki lawe ki khon ki kiti ban bu ya ki school kamde ka basuk ban bu school nei unong hikai pat ki school ke ba ar chispa tam ki kena ban hikai arngut kamde ka basuk de namar kata ngabuk apel sya ka sorkar ba ko ki sorkar ki no yalam ke bah khamat hakli jangi bu ya ka education ke bah khamat du ba pin tengkai ka pla tengka na ka banta jangi khnang ba ka lawei jong ka state jangi kan kiu shakman lada ki nong hikai kim dabam kim la ban hikai ni hun kum no kin ajing stan armut ki nong hikai ban hikai ya ki chispa tam ki khna kam dei ka basuk bakin ai ki jing start ke bapaka kam dei ka basuk yangi ki nong kandong bangin lejbu ki school syaki ban lejbu school ki kun sya sning sya nong pok kum ta ter syaki shnong ki balak kham don ki school ka babiang kam dei ka basuk ada nga apel sya sarkar ba sngoba pe iya ka education ka hakata ka rukom khnang ba kalawei jongi kan kiu na kan kiu lada ki kun jongi kim don ka jinang jing start kum no ngi ong kwa kiu kalawei kaba ka jingnang jing start mentang ye shoot jabeng bat kita ki riutham ki rithor jate de ka jingnang jing start kamde shoot ka white ka sdil ni kamde shoot ka ta ka mokhiu kade bangindon ka jabeng ka bastan mentangin ong ba udkhar wan ban kni kam ngi hapo kri khasi jentia balai uyo ba kni kam de namar ki khun jangi kimnang teknikal kim don babiang kumno udkhar uyo banwan ki bubun ki office sarkar ki ban shillong wan ban trai udkhar pin be kumno lada be kan fail ka kam nomor bali bagi khun jungi kisa aju kim kot ka kardan bantri gitu ka kam na kata ong hang ni syubu ka jing kerpat na liang ka sarkar ngawan hang ni ngan ong be ka sarkar pet ka school pet ikinong hikai ai ye ka school hang ni ka babiang ai kinong hikai penbiang ka jing siu kinong hikai hang ni lada ki khun jungi ki start nang ni udkhar ngi la khang lepa lut yu ka jing khang pun wan buhai snong banwai kamai spa ni po ri khasi jan dia jongi tinganam ka usirman ula ong lepa banwai ka por ka yang asibun tinga ong khublai sibun ka jing yalam jong pi ban nagani ka program ka ba pi pelong ban siwi tai tulop inong hikai ngas ngau sibun ka jing trestom jibi ki jing pet jingai jong pi kuminong lang snong kum kinong yakit kam jong ka committee kublai shibun ai pinang kiu irat naga wi ka por wi make ka bakani ka jistang ka jong pi kandei umau jam lani umau put umau bena ban pen i ka jingstang jing baikit ban pelong ni program kan semi ka bakham kraw naga ni ka program ka ba pi pin pelong kan semi ki khun ki klur kari naga ni ka school ka ba pin mi nang ni football ngai ismo ban ai ka play pi ka school ka managing community ka bala ban perlong ka football tournament ke community ba nakajing sedang ka jopil ba football pitangla ban le kiwe program ki ba dangla ban punyo phone la ne ban pun mi pisai ka school ka jopi kumjoro ba pindang la ban pun shibun ki kena school on tang ki sport handrai ha kajing khamtam ha kajing pule te community ro ya kini ki atli ki tem ba kini le kai ba ganam kan bun kan shu inong kran ba lakran shi khamar ila kran khambon ila kran khambanya
Tingin kam show banda bun kiten tengah show ai kublai pi kitem bro artli benilai kai dak tengah musim ka sport spirit kumpulai ong inong keren ide bandan kita ka musim ke jengesha ide bandan kita ka jengya map iwai hak jengya lek kai udan bajab bat dan beram henry ngi hab ban syem ke wai ladangi job ru ngi hab ban priang bat ladangi ram ru ngi hab ban priang ngi kata te Kamerakan mungkin nak kiri ba berat lagi tim pilih kuai lekai komjur.